Kene kadega wipat ka jingja ka bas ngosi ka balaja ha Manipur menta ka sngi ka nyu ter yong ar char preu ha ka ba ka jingya snam ha pneng ki kunhun ba pher ka lanang kiu ha karinyang ka ba matam te lada pikwa ban tip khambania sa ngap ya kene ka video hadu banakun bad wat klero ban share like ba subscribe kum ju ya kene ka channel khnang ba pinyo ya ki news update ki ban sawan ka jingsha her thma ka basir khai kala jia na ka we ka sinong ka bakarteng ka moirang trong la obi ka badon ha ka district Bishnapur ha ka por baki briu kideng yothia kanjai ha ki kenta banengkong jong ka tei ka step la yathu baki kanun sipai bala suba dei ki jaj benriu kuki ki bala siat ya kene kila siat da ki tiar ki baklan bor hadu kata kata bala suba dei da ka roket la ne ki missile ka bala litu khu bej ha ka we kalong ying jong ki nok song snong ki baya bat ki bamsaw ha kene ka jingja arngut ki di ki khna ka jing bethei ka bajur na ka roket kalapan ya pasien ya arngut ki khna ret ki badai sipara hapo kato ka ying ka kemi jong kine ki khna kalaman saujur na kane ka jing bethei bat lapan kid wood ya ka sapo hospital banyo ya ka jing sumar ka babnia ki nong song snong ki lethu ba kane ka roket kala bandei ka bala siat na kilum ki badon kham hajangai kumbalai kilometer ka bapen i ba ki kenhun ban yele persya kiladon ya ki tiar ki ba thamai ki ba kham thamai bat ki bala ban siat na jangai ka ba kham jangai kane ka jingja kala pen bitar bat pensong si irbiang ya ki nong song snong ha Manipur ki balamat ya ki jing kelumar na du benai jemang ar cara pulai ka sorkar bat ki bor sipai gelana penjur ya ki jing pahara ha ki to ki than khnang ban yada ya ki jing im ki briu bat ban thwet ru ya ki to ki badon kti ha kane ka kam pentrim namar kane ka jingja ka jing syayat bat ka internet ha kine ki than kala ban sya kata biang sipor ban yada na ka jing sapriang ki khubor lamler kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kane ka video ngin se kandopat next video